Kadon ka jingdeng kali ka bacur, ha ka por chanmet kumba, sanduna ayay, ha ka lenti banmi shapolo bat shaden semyon. Hapdeng ka jingja aksiden, la yo bandring ya ka torki, jong ka maruti kar, bala depte hatnum jong ka kren. Kat kum ka jingyo I baka kali kala chulor bha, handai ngim paryo jing tip shipang ki passenger lane ki driver.